Kadien balapau haki pathai kubor, ki Board District Jongkat East Janja Hills District, lembau u Deputy Commissioner u Shivan Awasti, IS mentara sing kila pelat ya kawe ka hukum order, haka bedai bat ke jingïap pathar ki dohkha ka wahApha, ka badan hasnang kiang East Janja Hills District. Bala idea kani ka kam ha Superintendent of Fisheries, East Janja Hills District, uba Hubert Karbuki, banwat bat ban tohkit halor kani bat ban penpoiru, ya ka kaipot sya u Deputy Commissioner hakalai tarik mentau ubenai nailur arhaja arpsa. Kumban syu paidin, ka kenhun jongki nong khwai dohkha, ka Eastern Narpo Border Fishing Association, ka penpau ka jingsosi bat sngau kiajur, namar ka jingïap pathar ki dohkha, haka wahApha, haka wei katway baju khat katway thlan, kabadan ha kiang Narpo East Janja Hills District, na kalyang ka association ka subajur ba ka jingïap ki dohkha kadai ka jingthe dawai bi ki briu ki bana kari Bangladesh. U President jong ka Eastern Narpo Border Fishing Association uba fin surang ulethu ba mau lambat ki dekhat tang shuyo jingtep yakani ka jingïap pathar ki dohkha mar tang step ha kapor kumban ru biji men step jong ka arpoi terek mentau banai kila hiar syakatai kawa bat kila sakhiru yakani ka jingïap ki dohkha bat ka jingper ki dohkha hasla bat kaladon ru ka jingsma kabala palan. Fever pun dia ni fever ini orang umut like create dan dong ni kan, leyak nampu diam ni, dong ni pak ini umut create dan le dong ni, kilo orang kajing tu set kau kerui ini, oh ini tu sudah lama sebelumnya, dah. Uliang dan keliang yonga kam presiden penrem jur halor kini ki bru chem kebu ki wa da pensi penjot ye kini kawa ha kawa kini kawa nadu ni tau haduk pada wan survey de long khamat yonga rengkat we ki dukot yonga asian seduk cita fencing ka jingïap yong gedekha ki wm du hapok ni kawa nadu cetat ki tham kam ter ki dohkha ki wa he ki yu ki wa i de yo him kap tu kan ni ki wa kai de yap lut ki de ne keliang yonga kam presiden halor kini ke jingjia penrem jura wa i ni chakmat dang le i kunu ko kam ko budde ni leda i chem ye gani ki bru ki wa pensi ye gani ko yong gani ka wa ka wa i kam ka assistant ko wa da tho ki lak tulti ha wa kam nu ko lak yo penek pensai ye ki do ki wa em ni ka wa knang wa ki nong chong chnong ki wa ai ki pelut por gani ka wa da go khwe yo ki bam ki kan thai khna ki riu rong ba ki rawan ki per ki wan ne ka ling ki snong wan khwe gani ka wa te de ki jing le chun yong gini ki bru chim ka bu kani ke peman ke wasang si ye i kam ke assistant hawa chem ye gani ke jingïap yong kini ke wa step mar ya ne keliang yonga kam persen rengkat ki membar da wan ne ru je step yo wan pai ye gani ke wa ba de chem sekeri wa gani ke wa da man ke wasma hadu kate ko je ne de tang cha ne step sma ke wa churo center yong kini ke wa ne step te duni don hi i content ne keliang yonga kam presiden kentu ye ki perlok perajor ki nong snong wa em kam yo pai selib ha ni cikmat tam ye kejing wan yo lat yong ki khar Bangladesh wan sia hapo put usam yong ni ke chnong ka thau i tam ni ke wa i tho ki lat ki luti wa kam nu le yo pensi i ka wa le se de kejing em yong ki ni ki bru nong chong ki nong khwe han ke wa penduk lat ye ki yo wan ki chepo uria put usam yong chnong i yo wan kit i te ki jing em kam yong ki te ni keliang yong nga he ni mo do wa de yap ni do ni ka wa i ni keliang ka assistant rengkat ki nong chong snong uduk ni kemen nang yai tho ki lat ulti kam nu le yo penek pensa ni ki ni squad bat u khang lat kham tam ni ki khar bangla bat ni keliang